Shukor Khusnam jong Nongsan Hima. Myntri katanat social welfare ke Sorkar jilla uba pol lingdo habaya keren bergila pathai khubor mentak sni khat ar terik risau arajar arpulai ulia thu baka Longkmie ya kabra tip kum ke kong bari phla nongsteng ke batrai hapo ga aganwadi center jong ko umthli e light lingkon hapo ke jilla ke batrai hado nyosnam kalala ban Buddien hakabaya dei bat ka jingdon jong iwei Khyllung iba khasen rap ya ibaratip kum ilari mapi nongsteng bat ibadang Khusnam shibnai bat ini Khyllung ilong ibamda biang tan ka jinglong jingman jong ka met bat ideiru isinrap kat ba iparaj sinrang jong ipan ilong iba biang kumbalong lem ki weipan ki Khyllung lengba ka jingla ban Buddien jong ni ka Longkmie nakaliang ki kmi ki pa jong ni Khyllung ibadan ni ka jingduna kilala banyalam yani Khyllung shikijaka ajing sumar man la kapor hakaban yo igi jing sumar ki ba biang ba dei ho banai nailur Khusnam ini ikena ilalong iba biang ka met ka jingbam badru ka jingkhya kilo kum ki weipan ki khna hagabai dei bat kani nakaliang uba pol lingdo ulia tho ba lingba ka jing kershan jong tanat trekam social welfare kani ka Longkmie kalala ban lechim ni ka Khusnam nagakti jong Myntri jong women and child development jong ka Sorkar India ka Smriti Irani hagashipau terik urisau dalam kot media belatri Khusnam ke Jingïarap ke Nodi center but ke jingkershan jong kini ke department ke jong ni biar layo ban let ban shim ya ke award ke jong ni the Union Minister of Women and Child Development Shri Smriti Irani Hakash October 2023 dia ni kita jong kini ke award ki flat check happy ke WhatsApp group ke